Artylli ki kali bakentup eka kali gypsy bat kawai ka bos ba penyeng ha Palau ka Jowai Police Reserve kila Shah Thang ne ka step senya ha kapor kumba ar ba JAA ha ki brio bamla bantim. Ni ki kali ki yang paji kawai na kawai pan ha ka ba ka bos ka bade ka kali pulet la penyeng hamadan kat ba ka gypsy pat ka de jong riu shimet u batre kum upulet ka ba penyeng mar persha kamadan ba penyeng ya ka bos. Ha kani ka jingja ka kali gypsy kala ingkhong lut kat ba ka bos pat kala ingtang ha ka benta ba syakmat bat kam da julor bon. Ya kini ki kali baro ar la pen kendria ano syakar khana police reserve hi ka badon ha kani ka jaka.